ki skaiñ pyrjong, ki kyieng bad ki ngap. Bun jait ki khñiang ki lah ban kynthah ïa ngi. Ha bun ki jingjia ba kum kine, don jingpang tang malu mala bad ym da don jingma. Hynrei don ki khep ba ka jingshah kynthah ha u ngap ka lah ban don jingma. Lada ki nongshah kynthah kim ïadei met ki lah ban duh ruh ïa ka jingim. Ka phang mynta ka sngi, jingsumar ba nyngkong ïa ka jingkynthah ngap. First aid for bee sting. Ki ngap ki don sawdong jong ngi. Ngi ju ïohi bha ïa ki ksing ngap ha ki dieng kylleng sawdong jong ngi. Ki ngap kim ju kynthah ïa ngi. Hynrei lada ki sngew ba don jingma, ki lah ban kynthah ïa ngi bad ka kynjut bha. Ka sni jong u ngap, ka jingphylla jong ka ka long ba ka long kum u shah ba la syndait ha ka kpoh jong u ngap. Kane ka sni ka don ruh ïa ka bih. Haba u ngap u kynthah, ka sni jong u ka sahkut ha snieh doh. Barabor ki ngap ki ju ïap noh hadien ba ki la dep kynthah namar ka jingpait ka kpoh jong ki. To ngin ïa peit kumno ban ai jingsumar ba nyngkong ïa ka jingshah kynthah ngap. Nyngkong eh ïalam ïa u nongshitom sha ka jaka ba shngaiñ bad pynjai jai ïa u. Pynthikna ba u ngap u la kynthah ka sni jong u. Ka kynjut bha haba shah kynthah ha u ngap. Tang ba phi dei ban khmih bha ïa ka jaka ba shah kynthah khlem ka jingtieng. Bun sien ka sni jong u ngap ju sahkut ha snieh doh bad ka ju long kumne. Namar kata peit bha la ka sni ka sahkut hapoh ne em. Lada jia ba ka sahkut, donkam ban weng kyrkieh ïa ka. Wat nym pyrshang ban weng ïa ka sni da kaba khrud, trud lane khñion. Wat pyrshang ruh ban khap da ka nap ban tan ïa ka. Namar da kaba leh kumta shibun ka bih ka lah ban rung shapoh, bad ka jingkynjut ka lah ban nang jur. Ban weng ïa ka sni, phi lah ban pyndonkam ka kynja card plastik, kum ka ATM card, lane ka driving license card, ka tyrsim kti kmie, lane ka bynta kaba nep jong ka tari. Lada phi pyndonkam da kano ruh, bad kynriang ïa ka kumne ha ka dong, bad da kaba leh phikir ñiad ïa ka sni shabar. Hadien ba la weng ïa ka sni, sait ïa ka bynta ba shah kynthah da ka sabon bad ka um. Lada ka jingkynjut ka jur bad ka sdang ban at, phi lah ban phamen da ka jaiñ sop ba pjah. Wat nym kynthah da u thah ha ka snieh doh. Ka acid ha ka bih jong u ngap ka mut ka jinglong jong ka acid. Namar kata ha ka jingsumar ba nyngkong, shna ka kynja jingtah ba rben da kaba khlieh ka um ha ka soda ba thiang na bynta ban jah ka jingkynjut bad jingtyrha. Tah ha ka bynta ba shah kynthah. Lada ym duna ka jingkynjut, tah biang hadien 15 minit. Hadien kane lah ban ai dawai noh ban ïada na ka jingpang, lane ka jingbym ïadei met da ka jingbatai u doktor. Wat nym ai dawai kulmar da lade khlem ka jingbatai u doktor. Mynta kane ka long kaba donkam bha. Don ki briew bym ïahap met ïa ka bih jong u ngap. Long kiba tip ïa ki dak ki shin. U nongshah kynthah u sdang ban don jingeh malu mala, ban kren, lane ring bad pynhiar mynsiem. Ka met ka phad ka sdang ban at, ka jingkingkhlieh bad ka jingkynroi prie. Ka dak saw ka sdang ban paw ha ryngkat ka jingtyrha bad jingdait buit. Ka jingsngew kingkhlieh, jingsyep lane sngew tlot kynsan kynsan. Kine baroh ki long ki dak jong ka jingbym ïadei met lane ka allergy. Kane ka long ka kam kaba kyrkieh. Phi dei ban phone ambulance mar mar. Ha kum kane ka por khmih thuh ïa ka rukom ring bad pynhiar mynsiem u nongshitom. Katba dang ap ïa ka ambulance, pynshong ïa u nongshitom ha ka rukom ba aram bad pynthikna ïa u ba ka jingïarap ka la wan. Lada phim tip ïa ka rukom, long jong ka sngi, ka bha ba phin ym leh ei ei. Phi lah ban ïoh jingïarap da kaba phone ïa u doktor lane hospital ba hajan tam. Kynmaw ym baroh ki jingshah kynthah khñiang ki long kumjuh. Kum ka nuksa, ka sngi jong u ngap ka pher bha na ka sngi jong u kyieng bad u skaiñ pyrjong. Ki kyieng bad ki skaiñ pyrjong kim ju pynsahkut ïa ka sngi ha ka snieh doh. Sa kawei ruh, ka jingkynthah jong u kyieng ka long bih bha, kan long kaba bakla ban tah soda thiang ha ka bynta ba shah kynthah. Ka jingïada bad ka jingsumar ki long kham bha ban ïa ka jingpynkhiah. Prevention is better than cure. To ngin ïa peit kumno ngin ïada ïa lade na ki jingshah kynthah ha ki khñiang. Phong da ki jaiñ ba jrong kti ha ki jaka ba don ki phlang ba jrong, ne ki jaka ba bun ki jingthung jyrngam ba tap ïa ki kjat de. Phi lah ruh ban tyrsad ïa ka patlun lane ki salwar hapoh ki muja kumne. Da kaba leh kumne ym don ki wieh ba lah ban ïoh rung shapoh. Wat ju pynthut ïa kino kino ki khñiang. Wat ju pynwit ïa ki ksing ngap. Ki ngap ki lah ban ïaleh pyrshah da ki kynhun ban ïada ïa lade. Wat la katta, ki ngap ki long kiba donkam na ka bynta ki lyngkha bad ki jingthung jingtep jong ngi. Ar tylli ki kam na ka bynta jong phi mynta ka sngi. Nyngkong, thoh ïa ka kyrteng jong ki jait khñiang baroh kiba lah ban kynthah ïa ngi. Ki ju khot kumno ïa ki ha ka ktien tynrai jong phi? Wad bniah shaphang jong ki. Wad bniah kan jia aïu haba ki kynthah. Lada long kaba lah, phah ïa ki dur jong ki bad sam sha kiwei de. Ka kam ba ar. Ak drama ba phi ai jingsumar ba nyngkong ïa ka jingkynthah ngap bad lada long kaba lah shna video bad sa sam lem bad baroh. Tip ïa ka jingsumar ba nyngkong, long kiba khiah bad long kiba phikir.